Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kawai ka Longkmie ka balatip keteng kum ka kong sniti walang san punrius nam ka Karta na kasnong Pyndenumsaw Southwest Khasi Hills District kala Khlad no hadien bakla Shah Dung dakatiar ka banyak ha ubeling walang uba Henriu pu ars nam ka Karta uba deiru Hynmen jongka bad ubla Shah kano baudon kti ha kate ka kam kat kum ke tolong kubor na ki pulit layat hu ba kate jinja klaja ha ka step jong ka khat sautri ubanai naitung ar hajar apun riu ha ka por henriu steng aa bad ya ka kong sniti walang ka balaman saujur lalap da ki pad ba nong shong snong ha ka ba mar ki lapin kit no ya ka Shah civil hospital mau karwat henry andala poi ha ka jaka sumar u doktor lapin bena bakla dep Khlad lupa shu layat hu ru ba uba beling walang hadien ba ulale ya kene ka kam runar ulap het bar haduk menta ki pulit kidang thuet banyo kem nyo u ha ka bai dei bagate ke jinja uska trish nong ka Pyndenumsaw ula ujor da ka ijahar bar hadien kani la register ya ka case hapo mau karwat women's police station hapo ka section jong ka bharatia nayaya sanhita